Ganap na kanya sungo iblay sa isin na kapor kamanta. Yaga ba nga yo pat ban wan biang siya kiying ki jong fi lemba kane ka channel jong ka potnat. But nga aingo iblay ba ayo ba na biang ini ka kubor step agane ka sngi kamanta na kamanta jong fi hagane ka por kamanta. Ganap na kanya kemen namar ba ngidon ya kaktien ka jong blay. Bar kaktien ka jong blay kam ju rem. Kaktien ka jong blay kam ju blat. Kaktien ka jong blay ka tiang bakayay bang alaga sngi. Dadain ta kaktien ka jong blay ka ang kumtala na nga puli ka na igapor. Nagasam ka ba shispa kat kenday kani ka dakot ka ba shispa lai ka ang kumni. Kano kilong ki ba tiang ki kaktien jong me ya ka shintur jonga. Kam tiang ken ban ya ka ngap aga shintur jonga. Fi habang idon ya kaktien ka jong blay ka bamot ngidon ya ka jing tiang. Haga shintur ke jongi. Ngidon ye ke jing tiang haga donut ke jongi. Bun sien ladang yem don ye ke ktien ke jong blengi ktanga ka min siem. But you sien mangi ktanga ka min siem ka mikro da ka baktang na ke shintur ke jongi. Tading ta ye ke ka ba ubriu dan haga donut kum ta ken ukren ye ke ta. Ye ke ka ba pelang haga min siem kata gen ka bi na ka donut. Tading ta ubriu ba klem ke ktien ke jong blay 100% nga tip ya gane gaway baka don bet kata ka jing thang ha ga men sim wan jing jingale kum dom kum bitar teng ki mi ki thin ki ba thala thalen ki mi ki thin ga si ki thin si thin sang na ki shintur namar babalay ba habak thang ka bi bet da ka bak thang tading ta habang idon ya ka thin ka jong blay pat ngidon ya ka ta ka bathyang wala da jama kana ka bak thang wala da jama kana kata ka basusi wala da jama kana kata ka bamsut nat em henry habang idon ni ka ktin ka jong blay ka aya ka jing thiang ka donot ka jongi but habaga donot ka thiang tading ta ka shintur jongi ro ka thiang ngastunat kong katno kilong ki bathyang ki ktin jong me ya ka shintur jonga kalong thik abang ibam ya ka ngap ka thiang tading ta fi bam piyo ya ka jingmat tading ta fi bam ya ka ktien ka jong blay kani ka ktien ka long bi ka bathyang tading ta ladang inang im ha ka pop ladang inang im ha ka taga thala thalen jo ka jigim shisha ha ba ka ktien jo blay ka kren ka ktang namaro blay ka kwa ban pen bet ya ka taga jingim ka ba kan riang ka jongi and ri ha ba pi kwa shisha ban ka la pi kwa shisha ban im ka jigim ka ba dei biang bat ka ta ka man ka jong blay hoi ka ktang shipang and ri sa shipang bat ka la thiang no namar ba ka ktien ka jong blay lada pi yo ya ka lada pi bam ya ka long bet ka bathyang na ka jing thang kan ka lalong ka bathyang na marbala da fi em ha ka ta ka jingem ka ba kenja perthai ka long thyang ta ka perthai henry ka wan ra jing thang adien ka commandment ta henry ka wan ra jing susi adien tading ta fi osngo ka tin ka jong blay pi sngo kum ba thang henry nagata ka jing thang la da fi pdiang ka tin kan wan ra ka jing thyang ha ka jing ka jong fi tading ta ba nga puli ka ni ka por mo na ka ka shiti u jacob Gababal ka angkum ni nastuna ng puli ka nagishti na marba galong siya gishti ba lakirku badin ta puli ka nagapor ka angkum ni lenong basawd kat pra ka ang to wan hajan ublay te wan hajan yapi to tet no ilakiti ko pigi bapop but to pen kut no ilaka donut ko pigi ba sinrop men sim to pin snow lanot kop but to fin snow zi but to fin yam Bato ay ban pen kalado ya kata ka jing rki jong pi syaga jing yam ban kata ka jing kemen jong pi syaga jing sosi kapabal ka kren sya ya kata ka ong ba lada pi jan show blay jan shapi tiknabe wan hajan blay to blay wan hajan jong pi bahang ni ka tin blay ong to tet no ila ki ko pi ki pop ka umot ladang inang tray ka kam ka ba long pop laning idang yasnok tilang bat kata ka ba pop Laning idang ya don ktilang ba kata ka pop em utray ong to tet no ay dagikti ki jong fi tet no kan mau pilat utet uang amiran menta ba kasnam juni boliloy tading ta fi tet no ay dagikti ki jong fi na kita ki ek jong perthai mdai sho ban don kti mdai sho ban yasno kti bar ki ek ki jong kani ka perthai balada kata ka ba pile ka persusi utray kata ka ba fitray ka persusi utray tet no ay dagikti ko fi ki ba pop ong ka tin ka jong blay bat kong hang ni ka ong ba to pen kut no pi ila ka donut pi ki ba sin rop men sim ktin jong blay ka abidar suk thang han rei la fi pediang ye ka ktin
ka jingem ke jong phi ka donut jong phi kan sakala long ke bathiang kong no pen khut phi la ke donut ko phi ke besun rop ziem komot ke arsap pen khut no eladi walong arsap shu to fin snow lanot kop but to fin snow si ngai pi snow ke tin ke jong blai kawan ke jing song si na mar phiaban I no I ki jong perthai ki bapen so bhai phi ke bapen so si pa diu blai pi I no I ki baro na ki jingdi jingbam na ki jingle auria le ne ki jingle bertong le ne ki jingle ka balong persha I ka man ke jong blai ha la pi I ka tale si pin so si nga ka na ni ka por dan do ki brio ki ba juo nong ba naga jing kren mentor ne taga jing kren bertong kani ka brio bagata kani ka brio kanan hapo ka shnong bagerteng ka Filipi ya ka bakala ju kren mentor bat leng baka jing kren jongka kini ki try ki yo pisa ki yo kamai na mar ke baka batay ka ka baka kren ka baka yatho ka jabe kum ta ki brio ki sop bat ki wan man kli jikli ka ban kli pertho ya ka ki baro pagani brio batay bat bara baga batay bunsin ka daybet tading ta kini ki kenrat jong ni ka brio ka bayok suit ki yo mentoy bahan na ka brio tading ta haba upol busilas ki wan ka taga shnong ba ka brio ru ka kran ni ka taga ktien ma ka kimi shakri ki jong blay ki bia lap ta ka kubor juga chimpene ka day re bunsin ka kran ni ka taba upol usuk to ba ka brio ka dan yung mensim man tading ta ada ka bor ka jong try upol busilas ki adumok kibe ita ka ksuit ka badan na taga brio pa ka taga brio hangtay ka kalon kram ba ka taga ksuit ka mi na taga brio ba anda ba ni ka ksuit ka lami kalong ka jingso si ya kita ki malik na marwabalay ba ka ni ka brio kam nang shu ban ya thu ya kita ki jing thu bertong ki jongka na kita ki jingle bertong ki jongka kam nang shu na marbau men sim man ulami ba kalyo ya ka taga jinglong normal haka kalong normal tading ta kila sosi baka kwa ba yung fi habog suit umiam teng ka sosi so do nong Henry ka brio kala yo pat ya ka jing penem tading ta habog trayo ang ba to tetno ikti ko fi ki bapop pen koit la ka donut fi ki basrop en sip teng ni so dom ya na ye so mo ta ka ktien ru ra kwa ba yung fi am kani ka bor baman kani ka bor soitan but pila ban so si menta Henry sa pek dang ka to ka ni ka gm ka jong fi kan long ka bathiang haka shintur ka jong fi kan wan mi ka bathiang ka donut jong fi kan long ka bathiang ka gm ka jong fi kan long ka bathiang baka babal ka ong ni to fin snow la not kop bat pin snow si bat pin yam bat to ai men pin kalano eta ka jingr ke ka jong fi ka jing yam men ta fier ke sa dai baka perthai fi long sumpang wan ka perthai yam an rei to ai baka ta ka jingr ke ka jong fi kan kalano ka jing yam lada fier ke men ta am pin sa yam sa hadu jok henry lada fi snow si no men ta Shipor hakan ka perthai fin kemen baru try shabam jikut tading ta kthien jo blay ka kran si shay ka on pen kalano ig jigr ke jo fi ka jing yam ma ta ka jing kemen jo fi ka jing sosi bang ne gong to pi pen rit ele khamat ka khti ba crowbor ka jong blay pen rit ele khamat utrai te un pen crow ye fi tading ta la fidang ya don kanono ka jingle pi so tho pa ka ni ka le jingle ka jong fi ne ka jinglong ka jong fi ka pen sosi utrayam kabahaba pi tetno lagi kiti ke jong fi pendekut no ke jing dai bukum kata bal ngai puli no kitien julai pedang yumen semba khoi badai ta ke jingem ke jong fi haba ka donut jong fi am ka thiang ka kitien ru kan thiang ke shintur jong fi kan thiang but abu try Ukraine kal don skui ke jingja ka abu try Ukraine u Ezekiel kani gal nong balai ke khot ka balai u try Ukraine u Ezekiel ong kum ne ngasnat abu puli kitien jong blai ula ong ru hanga ko khon u brio tu pen ba mi la ka kpo jong me ba tu pen dap ru igi snare jong me da kani ka kot kli ka banga ai ha me kadon ki scroll la tu ka por ong bam yi ni ki kot ndi ba ong man bam ya ka kot agi jing shan ri gi jing tho gi ba don ha ka tu ka kot ha ka tu ki scroll la tu ki kot kli bam yi ni ki jing tho pen dap yi ka kpo igi snare ka jong me ya ndi ka snare ka ba kin jadot ri tu ki snare ki ta ki snap ki ba kin jaman sim pendap ya tagi snir ki jom pendap ya tagi kpo jome daga ni ka ktien ka badan ni ka kot kali bat ulale kum no baga babal ki thu ingi hang ni anda kum tangala bam ya ka tiga jing thiang kala long kum ka ngap ha ka shintur jonga baru ula bam ya ka tagi ktien ya ka bau yo no try te ka jing thiang kala long ha ka shintur ki jonga oh ngasnat wong no te ka jing thiang kala long kum ka ngap ha ka shintur jonga but abu Ezekiel bam ya ktien ke jong blay ka long sha ka bathyang kum ka ngap ha ka shintur ke jong uken
Tadi ta kwa no fi ni ka sngi la ka jim jo fi ka thang ka jim jo fi ka so si la ka jim ka jong fi am pi sngo kom ba shu sngo tieng ya ka sngo tieng nang yo thia nang yo dem pi sngo ka jim ka jong fi ka shu long ba ha ka huri huram sngo thu sngo thao ka ba shu wit ba te pim suk ba thia ba dem ya pim suk te ka kwa no fi ni ka sngi la da pi bam ya ka tien ka jong blai u Jeremiah ru yo ma ya ka tien ka jong blai Jeremiah kat san kat rio ka kren ya ka tawang ngala shem ya ka tien ka jong me ba ngala bam ya ki wang Jeremiah ti ka tien jong me ka long ka jing kemen ba ka jing shat kemen ya ka jim ka jonga bat bola khat yang ada ka kerteng ka jong trai tading ta kwa no fi ka ski ka ba mentala da fi bam ya ka tien Wang ifi wa numbu almari ka ka tien ka de ban rong ha po ka download ka jong fi teng ka la shu buto ka bible ha ka almari ka jong fi teng fi la shu set chno fi la bu na kwa ba no fi sai no menta sedang men pule ka tien la da fi ongam tip pule na eru na kwa ba no fi ka ski ka ba menta dwai on try na bangan pule try pen shai fi na fin pule ka ngai u try on ka tien ka ba piang na ka jeka ka ba fin pule ka bible fin yo ka tien ka ba dei ba sbak na ka menta ka download ka jong fi ka ba David take ya ka jing.com ka jong fi ba ding ta u Jeremiah u sham ya ka tien u bam ya ka tien ba ka tien ka long ka jing kemen ba ka jing shat kemen ya ka download ka jong but kam tam bala khot you Jeremiah da ka kerteng ka jong blai na mar ha u dan ka tien u dan ya ka kerteng tading ta kwa ba no fi ni ka skiing up in slurry fi ba fin bam ya ka bible bam ya ka tien bam lendat ini ka tien jong blai kat bu pidang la kam tam pi bilang samla ki khamat jo pi gedang biang ga jimu perkat jo pi gedang biang bam ya ka tien jong blai kat badang la na mar stangkat tu ka ni por vila share vila ka jimu perkat kam biang shu vila klet bi le se tading ta kwa ba no fi kat badang biang ga por to I fin le recommend how try da ka fin pule ya ka tien ga jong blai bagangai fin ba bi fi dan ka tien jong blai ka jim ka jong fi fin long sha ka jim ka thiang kumba ka thiang ka ngap ha ka shintur kum ta gen kan long ka tien ka jong blai ka jim ka jong fi fin thiang fin bang shisha hala ka ski kan ngai tran ka kui fi ni ka por menta dan shbon na pdeng jong fi thia shu thang mai fi ya fi yang ra shu thang mai fi dan hang no shu thang mai ka ba mi na fi ka dei dan ba thang mai dengan ngai dum ta ka ski kan duai bu traun ai fi ka jing thiang traun ai fi ka jing bang ka ba thiang gum ka ngap ha ka shintor ka jong fi ka ba thiang gum ka ngap ha ka kpo ka jong fi pin dap ka ba thiang shakan mi bi ka ba thiang na ka jing ka jong fi ka babal ka krani ka ta yu dieng lai thu no so tading ta am la da u tau dieng ni u dieng ayu ne o la da u tau dieng u mi u tau so lai thu i tau dieng o pleng u de u dieng so plum le ne u dieng so po le ne kum ta ter Bareng da kwa ba no fi la fi de gebru ge jong blai kami ka tien ge jong blai na fi la fi dan shayo men sem ba khot kami be ka tien ge jong sem ba khot na fi na fi dan ni ka ni ka per fi dan me ka ba ken jado kami be tang ba ken jado na fi tading ta la itho ifi da ka donot ge jong fi la itho da ka jinglong ge jong fi la itho da ka tan ra ge jong fi lang ba ka ta ka ba mi na kshin tor ge jong fi try wong ne babel ka kren ni ka ta to ai ba ka kshin tor ge jong fi kan long ke ba dap ka ba thiang kum kita ka ngap ke ni dwai hang ni ka por ka ba menta trying ai ngo ime bang yo man kren ni tien ge jom ni ka por menta ka dwai ni ka ku try kon gme gi asno bi asngap ka tien ge jom ke na yo mat ni ka bor yo mat shisha ni ka jinger ku ba try gi yo mat ko na try ka jing trang ni ka jing sliang bakin sliang ni ka tien bakin sliang ko na try ban pule ya ga ni ka tien ka ba em ka ba don bor ge jom me try Bangangit ko kan try ho syaitan teng pun bon kam ni ge kam tam ni social media ni kita trang anget ni kon je mekin trang be tang ktien kum ki klong badang ka ki trang her ya kata ken ka bakin jamin sim ya kata ktien ko try ka bolong ka dut ka basngor ai bekin trang ni ka ktien ke jong me kum klong badang ka ki trang her ta ka dut tra abedi kon je mekin trang her ka ktien ke jong me dwai ni ka khoi pim ta ka ski ba blai nai bor men sema ko im chat bor fi ba fin trang yu jisu fin trang ni ka ktien ke jong o ba fin long shagi breu ki ba thiang ala ka ski hallelujah hagar tengu jisu nga dwai nga kerkhoi fi amen bar amen ngedonot ka ba kemen galong ka dawai ka ba Lain ta fidani ka donut ka ba kemen fidani ka jing tiang ka ktien ka jong blai ka donut jong fi ka ba mi na fi ka long bet ka ba kemen ba ka long bet ka ba tiang try na kerkhoi fi gin sekendo biang la shai ka ski blame ta ka borom ju amen you right try